Kubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Pulit ka Special Investigation Team jong ka East Khas Hills. Kila ban penlongru i jing Tohkit ni ki Bahaïing hasam jong i Heprit insap hira lingdo maunai. Hadian bagi Bahaïing hasam kila pendap banaj antap ha khandeu tarik menta ubnai Nongrah Shillong. Katkum ki khubor beli alum le tho bagi Pulit kin Tohkit ni ki Bahaïing bantep ya ke rukam mi ki brio ki banabar namar ha phalau yeng basa ka kmi insap hira lingdo maunai ki asa lang ki shipara. Ki khubor ki thuru baki Pulit kiladap Shim ya ke Durkhih jong ke Cctv na ki tra yeng ki basa marjan bat ketu ke yeng balap ya ke medyap jong i Heprit insap hira lingdo maunai ban pej banya ya ki brio ki bayat bayeng hak tiga surok do bilan. Shu ki khubor ki thu baki Pulit kila sedang ke jing Tohkit na do baki Bahaïing kila ai ke ejahar shaki Pulit ke renja police station ha khat saw tarik nailur ke bai Heprit ila ja na yeng bat beteng ke jing Tohkit wat hadu balalap ya ke medyap i Heprit ha khat san tarik nailur harjar pusan. Kumban shupin kan mau bai Heprit insap hira lingdo maunai ila litya bat i henmen jong kemi jong i ha kemiet khat lai tarik nailur harjar pusan ke bedei kemiet sengisa jan handai ha kapor prabje duna jong ke step khat saw tarik ini i Heprit il khino handai haba i henmen jong kemi jong i Heprit ila mut ban Aisha step imlap shu batla suba ba ila ja ha kapor prabje khat san minute min step namar ha kapor prashting min step kila sedang ban wat kim shimlap shu handai ka khubor bas ngosi ya ki Bahaïing hasam namar ha ka step jong ka khat san tarik mentahi ubnai la yo jing tep ba i Heprit ila khlat ila thya plup ha ka ka bala banda umau ha ka wi ka yeng badang shna thamai ka ba jingai tang art spa meter na yeng sa i Heprit